Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Haka step jong ka artarik ujeliyaw arajar arpsan. Kinong song sinong jong ka sinong mawap kli sinong. Kilaya lum jelang tentay bat sinrang. Ban penken mau biang ya kipad ba. Ya kira jong ka dorbar sinong. Nadu kipor kiba mensua. Kanang ba ka jing peniat sinong. Kanlong ka bayad bet yay renti. Habay keren bat ki arngot ki riurang ba. Kata uba pimon star sila. Kumjuru bat uba ki snaitang. Kilay tu nadu mensua. Kasinong kalaray ba kinong songway kimla ban yakun lani ban bat yakakam rang ba sinong. Bat kimla ru ban long watang kum ki executive member ru. Kani kajing pen mau jongki kadai hadin balami kajing ya per jingmut hapdeng ki nongsong snong bat ulingdo jongka hima mau plang haka bakilakam ba ulingdo upen ya kun rang ba snong da ubriu ubawan songwai haka snong jongki ya ka bakasnong kampriang Kilapan kreru ban lej ai da ka jingtho saka Khasi Hills Autonomous District Council ban pentip ya ka jinglong jingman jong ka jingpen ya snong bat ban pentip bakila jedhi ya urang ba snong bathamai kata uba khambor lang kharsandi bat kimpediang ya ka jingpen ya election jong ulingdo ka baklem ka jing bedlang ka jingmut jong ka ne ka meeting pat ba ka ba khot ban pelong ka ne ka step ka bentra kalong bangin pen kenau biang ipat ba asisten ya kirai ba ka snong mongap ki snong klarai na du ki snam ki ba dep ba uno songwai ba songwai po jong kan kan mongap ki snong unom la ban ya kontes khamtam ya ka kam rang ba snong bat ka jing sisa lele ka dei ba ki dorbar ki bal la lej barok khot ki bun profnem wat ki riu pat ba ki bom pat du ya sim benta na ka benta ban bat ki kam snong kam thau nom la hi ban ba ngin git ba snong ya ki ba kinong yalam jong snong ya ki dei tang ki ba la dei ki khot jong ka executive ki bala bat kam ki bala tri kam da ki bun profnem ki habang pelong ki dorbar bat bang hila ban dipu ki bakin long kita kirang bak snong ban penyat ya snong patau re yang ni agane ka balak dep aga jim penyat ka jong dong undok ban pelong ya tak election gate bak snong hang ni pok mongap snong la su pediang ya une ukentiu borlang walong uwe nong snong re ude tang ubah susah wai ba ulak ban ya kontes ya kane ka kam rumba snong kata kade ka ban khot ya kane ka jaran meeting pat ba kane ka step umta ban pen semua ki pat ba bat ba ki pat ba ru tin menjur ya kane ka rai ka bala dep don nadu ki snem ki manusia nang ya ka ban nyok ban pentri kampek bahkan nomdon kanu ka jing pen ko ya kata ka kompeniat kampen dam po snong po thap Abi dia buat kene ka jinglum yang ke jongi ya kipat ba kolong kum kawi ke benda ban kan mau bai ke ka rai ke ba kadar bari kalau ada ban rai je ni dai ban scam je hadu mataro ni shimba ya di rai ban scam ba unu bawan ban songkha ni po kisno ba ngim nom ailat bat ngim nom sha ya ki banong ba kini kontes ya kakam rang ba snong la de kam sekretari snong watang belong tang membaro ngimnom aila deki namaro belai ya kini karai kepala de rai da kadorbar ngasmo ban ong ban ngaprem ya kini jingle jong ni lindo nomor ba ni lindo imat wat na ya ka an ka kendon jong ka snong rum da tikna drai ula su si jugor tang matang kat ban suyada ya na kini kebentah drai na kleng jongi ka snong tingim nom aila bakum ya kini bakan ongba kenyo ban ya kontes ya kakam rang basnong nomor bakarai keladon unu ba suwan ban songwai ngimnom sha eki bar sakawirong aku ban ongba kamtam na kamta kitu batrai ka government sarbanmo kumki no hikai kiba mut ban ya kontes ya kakam rang basnong ro ngakerpat ba ya kabor ke bahlor kumika sarkar kumika school education ka DI kadai ban pensistom kami kini ruk di bapa ban kontes nomor berbalai maki kila don nak kam
Henry mata pat ki kwa bani kontes pat ya kam rang ba shnong na kaliang jonga ngasumban prem harangkat ki pajba kumi kini ki breu ki bakwa bani kontes ya kam rang ba shnong nomor magiru ki ki government serban bat satu way pat u tente bor lang sti badai ru tang unong sangwai ban kontes ya kam rang ba shnong di kata kalian juga hima haduk mata kampat don kata kajengkot yangi wani akran ne ban pensai dari kampat don wani kalian ke distrik konsil kampat kot te kalian jungi ngenang ya turis man ngenang ya sekmat hi wani yela kata kajai ban wan rakyat kata gijing songsup ngen salaj hi bani keduk ya ke distrik konsil genre hawe de ulung dok ta haduk mata kampat don kata kajengkot hi tangi la sedang ban penkre ikni ki kot kisla bangen sara se distrik konsil bang sai hak ti dong siam te ni dang ya pengkrak mata te imat tang kat tu kan isi ngin salah ban penpoi no ikini kot sitho sya pok distrik konsil sa kaweng aku ban penpau sya kitu barok ki ba ki ni ki breu ki bakwa ban kontes ka kamrang ba snomo nomor maki hidaladi ki lawyang na kata ke imlang salang na snong nri ka bas ngolongo pat maki pat ki kwa ban ya kontes ka kamrang ba snong hawe dei kamyap kam im maki hi ki lawyang hidaladi ki ong ba kit penyaso eladi sekahima ki la kantai na kani ga mongap klisnong teka basunglongo pat mantapat makipat ki panpau se ka perthai ba ki kwa bani kontes ke kam rang ba snong henrei na kaliang ka jungi kum ka snong ni klem kantai ki henrei dei makihi ki bala kantai ya kini snong henrei mantapat ke basu sak lengo pat makipat ki kwa bani kontes mani kini kam rang ba snong di tai bentang kwa ban pensai nadu ka arkulai terigu Desember arjar arpuar makihi ki la kantai nomor nak kalian jungi di senang hodon kumki kamyap kam imrung ila lek ban ya kendu ya ki ban ya trailang dekat di senang rei nak kalian jungi kila kentai kata kim trechu kila kwa ban penyaji dong rondo ile benda. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs. This is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.